Penombar last pala niyo. Ngawan bangu badan mane Yutra lublay chonga To ai kan nong kum kamon chong me Atrai alo chonga Kamon chong me kamon chonga kan long Adami mon to ai kan long Kasih ngawan banap kasur bakod yana Agi ben rukulen proteyala Yaka kubor baba Tutray tuk renak mingadan hang ne Nakloy ban ne kamon chong ne Haka katenguk pa badu kon badu mensem bakoj. Amen. Ka jing e jong trai jong e Jesus Christ. Bad ka jing e jong oblay. Lembat ka jing selog jong omen sem bakoj. Kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi kabalang karke ya kasngi buram jong u Augustine bakoj. Badai bishop bad kumjuru. Theology, theologian, paunam baha apa kabalang kejungi, watho shibun kejungi kai na gebenta jung im Kristen kejunga kejung pi. Ngitip ba kejung im jong une urukot Augustine. Habau dang samlau im kejung im bapen sengu baha yalade hagana keprathai. Pat menen ngirake kasngi buram jong kami kejung u kabaduai med bat sengi na gebenta kejung kelak bamut kejung u. Bangi i lengba ke jing duai jong kami jong u kamonika u Augustine shisha u laban i ya kita ke jing snew ke ba u im ha ke nek perthai bad u yo sngew ya ke jing khot ke jong blai ban long uta u breu jong u balong uta u nong tho na ke benta ke kerteng ke jong u ban yelap ya ke kerteng ke jong trai lengba ke jing im lengba ke jing tho ban lengba ke jing kai ba per jong u dari mata kedau ha kene kasngi bangir ke ya kene kasngi buram jong u Augustine bakhoit token nginduai bamu uni arab un krisyan yangi iwe paiwe bamangiru ngila ban ino ya kene gejing snew ke ba ngiyomat ha gejing im ki pop kisang ki bangil im ha kene gisnam ki beladap mangila ban ino kita baro ban im na kebenta kejing im ukres Jajar syupor ngit penmap no try na kebenta baro ki pop kisang na kebenta ki kilat ki bamanga mapi gila le nang gila im hai kine ki sngi ki beladep I bo try and map ki pop jingi I bo try unweng no ya baro kita ki jingmong ba ki pop ki wan ra ha ka jing im ka jungi ni pai shoble kupa ngit penmap na kebenta ki pop kisang ki jungi da ka bangi ya duai ngapla haublay badan bor baro Bangla pop shibun da kicung perkat da kiktin da kikam da kicung leklet da kicung lep palat junga da kicung lep palat junga da kicung lep palat bakraw junga namar kata nakarpat ekamaria bukod kabaya sa kate sati ya kyangel batkirukod badapi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandala map yaki pop jungi unyalam yangi sha kachung em bom jukut amen Try can rot ko blay is na yangi try can rot ko blay is na Ko blay is na
yangi Traiken rat goble Isne yangi Kristo map Ko Kristo rap Ko nong pen im changi pen im yangi Chong in ya duai Iduai nak benta ka ing kasam jong I bok bilas lengdor ngai badi kong joyful Mary Karmau bad kikun kikti kichungki songut kerpang nak benta I Angelica Karmau Kenny John Eddie John bad Emma bakin yo ya kejingkoi kejingkia ke bapura hakal yang kemer bad kaman sem Ibu ruak marutrai nak benta baro kito kibreu kibajar kerteng haden ke kerteng jong Augustine bakoj ai ba Augustine shisha unlong kata kejingya site nak benta kejing em kejing ki bani wan rak marutrai ya kejing pang kejing stam kejing kejing wet kejing wa kabang yomat ha kejing em kejing kum joro nak benta baro kiba pang kiba stam ai botrai shisha un ktai ki kenyo ya kejing koj kejing kia hakalang kemer bat kaman sim kejing ki Topan temai hakabalang jong me ngikerpat ko try. Da uta mensim da uba mela pendap yau Bishop Augustine Bakut. Kenang ba enda la pendap yangi dau ju mensim tang yame. Katlong bamarway jong kejing stad basisha bat nginwad yame utan rai jong kejing ej baken jabneng. Dau try jongi uji sukres ukon jong me. Uba imbat basan sha rengkat bat me. Ha kajing along kaway jongamen simbakud ublay junam la junam amen. Kajing puli nakashithi baar jong Paulus bukut shaki Kristan ha Thessalonika. Nga hukum ya phi kupara banget ha kerteng utray jongi Yesus Kristus. Bapin kiar no naunu no para banget ubayat ha kajinjay pede. Bat ubam yat kat kum kat jinghikai pateng kabapila yo nangi. Pitep kum no pide ban perthu bot ingi. Ngem shem em jai pede men ba ngiladan bat pi. Ngem shem la ap bam nanu pen ban da kajing smat bat kajing trei shitom ngiladam trei bat sngi bat miet knang bangin om ban khya yano na pi. Kam dei namar ba ngem don yakata kahok ban dawa na pi, Henry ban ya pi, da ka hukum im, da ka rukam im jongi, ya ka nuksa ban pertho bot. Namar, wat habangi dang don rengkat bat pi, ngila ha pi ya ka ni ka hukum. Ladaw no tre ban tre, te day ru ban bam. To try jong ka jingsuk, daladehi un jingsuk ya pi barabor, ha ki baro. Utray undan rengkat bat pi baro. Ngau Paulus ngatho kani ka jing khublei dala ka ktila jong kani ka de ka jing soi kerteng haman ka shithi jonga ka de ka rukam bangatho ka jingai ai utrai jing yu Jesus Christ kandon rengkat bat pi baro ka ktien jong utrai Nakasam shispa ar potrak numbar praspa sapulai. Nrai kat khot kabaar kabasaw kabasan. So
ngejung blay kalajanai da shisha ha uta. Alleluia, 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 alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pula naga gospel bakut kat kumu Matius. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor ujisu laong. Kordid ya pi ki stad ein bat ki farisi riwarsap. Naba pi yasriem ya ki jintab balapushara ki ba itnat na shabar. Henry hapo pat ki dap da kish ing jong ki breu bayap. Pat baro kajing jaklia. Kumju ma piro habar pi penpau ki bahok hagi breu. Henry hapopat pi dap da kajing arsap bat kajing beman. Kordid ya pi ki stad ein bat ki farisi. Riwarsap naba pi tei ya ki jintab jong ki nong ya tulupa bat pi pen ipo iping ya ki mod jong ki rukut. Da ka baong. Lada ngila ha ka juk ki kpatamen jungi ngin dalaya selalang bat ki haba kapan play ya kasnam jong ki nong ya tulupa. Te kumcha pi sakhi prasha ya ladehi ba pilong ki kon ki ksiu jong ki to ki bapanyap ya ki nong ya tulupa. To pendapura namar kata Yakaba ki kpatamen jungpi kilasdang. Ka gospel utrai. Jungiro yame Chris. Ko hanmen ko para sachisin mentakasngi ujisu umskotanat ya ke jinglong ba arsap ka junga ka jungpi upan rem ya kata ka jinglong arsap ka jungi iwe paiwe. Sibenta yolese ha ka jing ngilong shisha kita kiba arsap. Kiba arsap kumbau jisu uang ha ka gospel menta kasngi. Habang ipet ya ka jintab ngila airong baha ngila bu baha da ki tiles ngibu baha da ki sentiu na jrong. Shisha kalong ka baitenat kalong ka ba ipu iping habang ipet ya kejintap. Henry halada ngi klong no lada ngi pet sopo kejintap don tang ki jaklia, don tang ka kendo, don tang ki shing, don tang ka jingsma sudah. Kane ke bau jisu upan rem ya ka jing arsap. Namar bangi i ban ngitep ki breu hakata kapor kamtame ki farisi ki sadusi bat ki start an ki kum kata ka jing Yole se kumo amane mangama pi ngi kajing kum kine ki farasi. Lada ngidon kane kajing ka barsap ha kajing kajung pi kane kadai ka sngi ka bau jisu u khot were ngai pi. Dei ka bau pan rem yang abade pi hanrei u jisu u hikai yang abade pi badu khot wer yang abade pi bangin kala. Namar tang kajing kala kajung pi na kato kajing ka barsap kajungi utrai un sapadiang yangi, utrai un sapet sakme yangi, utrai un saai kat kaba mga mapingi dan kam. Kajing arsap kaba ujisu uang yang abadi pi mantakas ngi yole se kadai kani. Ngi tebit bha ban pong gijan ki baitanat habar. Nginang bha ban riam stai ban riam bha. Ya kaying kasem kajung pi, ya kamet kapat kajung pi. Henry walada kata ngiriam baha ngi pen le don burom yalade nabar Henry ka kelimat ka ba ngi kner ki kti gijingi tang gijing sneu suda ka kelimat ka ba nga keren mi tang kiktin sneu suda kanai kadai ka jing arsap ka ba jisu sotanat ba mga mapingile shisha mga mapi ngi kum kanai ka jing ka ba arsap nginang banda penpawa khmar ki breu bangalong usisha utau breu babha
ngalong shisha utau breu ubadap da kajing it ubreu ubadap da kajing isnei habaki wegi pe jenga ki yo i yang akumta habaki wegi pe je kajing im kajung pi ya kaying kasem kajung pi ki yo i bangilong kumta hanre shisha ka kelemat ka ba ngi ya tre rangkar bat ki ka kelemat kapor ka ba ngi ya rangkar bat ki yo i yangi da khongpong ki yo i ki amat tang kata ka jing bom suk tang kata ka jing bom it tang kata ka jing le arsap ha ka jing em ka jung ki de mata ka dau jisu khot wer yang abade pi don ap deng jungi ki breu ki banang ba ban kren jali je ya ki we habaki don kam ya ki habaki kwa ban yo e na ka jing em ka jung ki nang ba ban le cha jan jung ki kren it ki kren jali je kumbamanga ni kumbamangi ki khasingi kren jali je hadu baki to ki briu ki baki ya trelang ki haban ai kat ke baki dan walada ki muslo tenar ban ai walada ki mla ban ai hanrei kato ka jingkren jali je ka jonga ka jungpi ki wei ki haban no yala ka jong ka jingdon ka jungki ki haban ai kat ke baki dan telitelan ki ai hanrei ka klemat ka baki yo ya ka ka baki dan kam ka klimat ka por ka baki yo ya ka ka ba ki pan na ki da khongpong ki le ya ki da khongpong ki le ya ki kane ka bangilap ha ka jung im ka jungi iwe pai we kane ka bangilap menta ha ka im lang ka salang kan manto ya yu nga ujisu ang madagasi kan manto ya yu nga lada ngayalap sapang ka jung lada ngam im kata ka jung im jong ka jung lada manga ngayalap ya ki we nga khot ya ki we nga hikay ya ki we ban im hakajing im jong kajing suk hanrei halade marwei ngamdon kata kajing ngamdon kata kajing suk ngayalap hayi mene ngayalap hakajaka bangayalap sapang kajing map pidai ban map yaki we pidai ban map yaki balas new yepi pidai ban map yaki to ki ba kran ben yepi kane kadai kajing hikai kabanga hikai kabama pi kai yaki we hanrei ka klemat ka ba pi yo ka klemat ka bangi kendu ya ki to ki breu ki baisi yangi yong ba dalele ngam laban map hoj ngakren ngayalap habar spanga jeng map hanrei habang yo yo to hoj yolesi walada ngim ong bangam laban map hakmat jung hanrei karkom le jung ka penpau pamanga ngam map yo pamanga ngam map ya kito ki bales new yangi den mata kadau mendagas ngi ujisu sachisin upan rem larangi don kum kane ka jinglong ka barsap pad hakaju ko por ko hanmen ko para wala dau penrem ya ka jinglong jong ki farisi ki sadusi na ki stadan hanrei u khot wer yang apa de pi kela na kane ka jing em kela na kane ka jing arsap na mar ka jing arsap kawan ra ka jing tim na ka banta jongi iwe pa iwe ka jing tim om dei no blei marwei hanrei na ki para breu na ki para marjan ki ba mangi ngi im rengkat ki bangi ngi le rengkat namar bala da ki yo banga nga em ka jing em ka bersab dalale kinom penyang yang dalale kinom wan sanga kanai ka de ka jing tim ka bakrau ka bangi yo der mata kadau ha ka ne ka sngi to ken ngin duai to ken ngin kerpat yo trai ba trai shisha un krishan yangi un yarab yangi bangi la ban kala na ka ne ka jing em ka bersab ka bau jisu u khot yangi ban kala ngi duai jar jar menta ha ka ne ka klimat ko jisu bi je ngi wana khmat chung me ken ha kana kapor namar ngi tep ka jing shisha kawan tang na me ka jing shai kawan tang na me marwei ngi kwa ken ban i no ya kana ka jing arsap ka jungi ngi kwa ken ban em ka ka jing em ka bashisha ka jing em ka bashida ka pa me mela hikai yangi and yo Jesus Christ Junam la junam, amen. Trong yang ngin pla la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor barok onong chau ka bneng bat ka khendeu dau Jesus Christ kun ma rei chu utrai chungi ya bala pon no man sem bakoj ya bala khana ka maria te sati bala shala ben ha popin jes kalatos asa atna alam ni pa ke biya ulakir shabneng usang shkaman ublei pa badan bor barok
nang ta wan patan besar ke beemit ke bayap nangai tahu mensun bakoj akabalang Katolik bakoj agajung selok kerukoj agajung mabeki pop agajung ipat kadok bom cukut amen. Isim kenembar lais pak prapuar. Tuduai ko para baga jengkenya jenga bat jengpi kan long bapedang huna kemadu belai kupa badan bor baro. Tutra yang ciknya nak kecil cumi, nak bentar bicing rok kepuram berkekendai cumi, kecil tolengi pada balang ukur cumi barok kawai. Kat bangi pen benta ya kajing pen em jongi ngi karpat red ya kajing isnei jong me kotorai. Ba kanai ka sakramen jong kajing it kan long yang i kadak jong kajing yalong kawai. Bat kaserdok jong kajing it dau kris uturai jongi. Amen. Uturai don ringkat bat pi. Token tu yala ki danut. Tonginang utrai blay jongi. Dasisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jingi bat kajing pen em yangi haman lakapor bat kajaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa bakut ko balai badan bor bat bom jukut leng bau trai jungi u Jesu Christ damar kumba ha kane kasngi buram jong urko jungme Augustin me ai jingkmen hakabalang jungme kumta ro me pan klanya ka da kanuksa jong ka jing em bakoi jung u mehikaya ka da kiktin ka jing yalap jung u ban me ai ya ka jing da jong me kum ka jubab ya ki jing duwai jung u bat namar kata rengkat bat ka kunhon jung ki angel bat ki rukut ngirwai ki jing ruai ro ya me bat ngi pen bana klem sange. Sana
da shisha melong bukhoj kotrai katamei jong kejingkoj baro. Namar kata ngikerpad yame do pen khoj pen kentang ya kine kejing terwa jongi da kebapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres. Hakapor ladino yu padala kaman snobha ula pediang ya kejing syashutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jongpi. Ha kejukur kom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jongga jutang batmai bad bom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajumap ikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ye. Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya per kajing mi pa jungu ngi trua hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melenyau yangi babet ban yang kema jong me bad ban shakri ya me da kebas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan yitali ka we dauman sim bakhoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha kajing it rangkat bado Francis ukpa bako jingi walbat marwen u bishop jingi ka kanhun ki bishop bad baro ki lingdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki para sunrang bad kantei ki baliat ya da ka bakermen ya ka jing bipat bad ya baro ki bal klat no ha ka jingi snei jongme to pediang ya ki sha ka jing shai ka kmat jongme to isne yang ibara ngi kerpat yame barengkat bad kamariat he soti bakhoj kakmi jong oblei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki blapen sngo bahaya me pateng lapateng ngi long babet banyo bentalem ha ka jing imbom chukut bad bengin ira bad pandan borom yame daw kon jong me uji sukris. Dau lembat u bad hau kan long hame ublei kupa badan bor ha gijing long gawe jong men simba kuj barok kaboram bad gijing ro junom la junom amen. Kumbalah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbalah hikai ngi rektin blei ngi nod ban ong Kupa juni wa me kalong kuj kate juni Kanwan kaima chungme kalong kamon chungme hak kendeu kumba habeneng Kai minta kesimbang juni kumpa kesini Mabi kerengkam sungi kumbang rugi mabi kebelas yangi padwadi alam yangi sya kejeng pensyai hanre tepenlai yangi na kebas neu to penlai yangi nge kerpat kotrai na kejeng sneu baro ha kejeng sebon chungme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da kejeng rap kejeng isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na kejeng jenjar baro kat ba
ngi dengap kemelanti ya kejeng kerman bakoj bat kejeng wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar kejong me kalong kihima, kejong me kabor kaburom, jinom na jinom. Kotra Jesu Christ, me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk jungang ayapi. Wat pe yaki pop jungi henro ya ka jingej jong kabalang jung me, bad ha ka jingsbun jung me, to ai ha ka jingsuk bad ka jingatali ka wei, kat kum kamon jung me, ma me ubi mat basan shar junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai kadan barabor rainkat bad pi. Ringkat bati, Ongin ya terwai ka dak ka jingsuk iwe ha iwe pad. Kajing suk bat pi. Hak mi ukon lang broad jong blay, hak mi ubakid na ekipop jong kapratay. Suk yang ngi balai syakot, syak ane ke jing kawai jong ukon lang broad. ko kagrat minong kabasyong mo kumunong ko kumunong chunga, Greshong tagkatin magkamasim chunga kan sakyahi. Kami atas nama Kristus kami berkenyalam ini syak ke jing yang cukup. Amen.
to ai bakane kajing ya bam na kame yu kres kan pan ko ngi karpat ko trai ba haba ngi lakalong kida khot jong kamet jong u ngin kalalong sha kata kaba ngi yopdyang da kres utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur ku ya pi ukpa bado kon bado man sem bakot amen tolik suk ej bat shakriya trai da kajing emba bha jong pi ya blay Insyum kenembar arspa prapoi. Kaburam hok pabro kum rau mesi embakoi. Kumba pelalang haka pamenego kum cimanda prapoi cinom la cinom amen. Any roy try Jesus Christ. Cinom la cinom amen.